Kawais of the People Party UPP lang ba kajing ito ni ong upersarang ba jong party uba arden milar basayamon ulas kau scam bahakan ni ka by election MP hapo ka Lok Sabha jong ka Shillong parliamentary seat ulong ka jengki jong ki pai ba nong kersan kapan pau ba Kawais of the People Party UPP kan nyobat hi ya kani ka constituency haden ka jingklat kendit I lead Dr. Ki EJ Songkon haga karkandai trik rempang arjar punru kalapan long yaki paiba nong kersan bansat jumut mano ban yeng ban yakun ya election siteng somoy de by election hapo Lok Sabha nakabanta ban yasaj ni keren hakabaide ki jeng hapo kajala jongi u Dr. Ki EJ Songkon kumban kedau ya kapang kabadon kam ulalong sisa ka jing singan ya kajala namar walara ulayo ban syekri ia ka Shillong parliamentary seat tang haki kandidat senyam melala rai kalong kejingkerku ia ki paiba di nongkersan ratba jong Kawais of the People Party UPP hapo ka Shillong parliamentary constituency kibabon kilabo ia udak cengkeli ubahe mano ban yeng ban yekun ia kani ka by election MP nakamata ban syekri ban pensengau ia ki jeng jong kejela hapo ka parlimen handai kumpan kedau kandidat halor kani kapang nakamata u kortong hakabaite pat ka by election ka bansawan mentausnem Kawais of the People Party UPP klem artatin ne klem pep la banong kandon bej ia ukortong ban yele ne yekun ia kani ka by election nakamata sachisen ban yo represent ia ka Shillong parliamentary seat haden ka jingklat I lead Dr. Ki EJ Songkon nakata kadau ka UPP kadon shibon ki riurang ba hapo ka party ki barala ban shim ne yale ia kani ka election nakabanta ban syekri ia kari ban kejaj benriu kumta sachisin la banong ne penpau ki paiba ki don lupa ia kabor ka bahalor ban penjob ne ban pendrem ia kinu ki kandidat compare lada u nika kandidat kilong ruspa ne runduk hande ki paiba nong awards ki don la kanong rim ka ba compare ban penjob kumba penjob ya ilet Dr. Ki EJ Songkon nakata kadau ki paiba kilong ki bestat banjit ya kinong ilam da uriu sempang bapro jabing bestat bat sengarit kanang kari berkejaj benriu kan im pateng la pateng benriu kublai shibon